Salesian College Autonomous Siliguri kala Plie sakaway ketenat jing start pathumai virtual reality laboratory jongkani kajuk haka bagi Samla puli kinyo ban thuat jing tip ya ki jing ja haka history ki jing start science but pun jat ki phang ki be day but ki jing nang jing tip baro ki Samla puli ki bat thuat jing start haka no ka subject haka ni ka college kila ban pendon kam ya ni ka VR laboratory ban tip jeliu shu ya ki nong bat ki subject baki ang nod haka jing em jongki ya kene ka VR laboratory la Plie de Reverend Padar Dr. Joseph Porya President but founder governing body hakmat ki nong hikai ki nong tre ki Samla puli bat ki Samla ki balada puli na kanika college Reverend Padar Dr. Tommy Augustine Rector Ulaong lengba kanika VR laboratory ki Samla puli kin yo jing start science bat ki jing start tenrai jong kawai pakawai ka jat benriu ka Salesian College Siliguri ka de ka Shillong jing te Banyngkong ha kanika Thain ban yo ya kanika kabuk siar ban Aisha ki Samla puli nadu mentakasngi laong upadar Tommy Augustine Giving us ideas about how to go about setting this lab. So, with that some introduction, Ronnie will now show you one small video of how to use this unit. That's good. Yeah.